Te khublei phi baroh, kumno phi long? Nga slem ju ïakynduh shuh ha kane ka channel. Ha ka jingshisha lada nga ïathuh hok ïa phi, hooid nga long active ha kiwei ki channel, hynrei kumba nga ong ngan ïathuh hok ïa phi ba kane Heimon Mih Suiam ka dei ka first channel ka jong nga, nga shna ha u snem 2018. Te u snem 2018 u dei u snem ba nga sdang ban leh YouTube, bad ruh ka YouTube kaba nga leh ha kane ka channel, nga lah ban ong ka video kaba nga leh ha kane ka channel ka dei shaphang ka education, kumno ban pule kot. Nga kynmaw tu ka por nga ai kyrteng SAAT, Study Advice Tips and Tricks. Te hynrei ka nang ïaid ki por ki sngi nga i ba ki views kim ïoh haba ïadei bad ka jingpule. Te ba la pynlong noh ïa nga ban kham leh lamwir ban ïoh views, ban ïoh pisa ruh nga lah ban ong, te nga leh noh da ka prank kein ha ka Mon Vlogs, kawei pat ka channel. Te hynrei ïa kane ka channel kaba rim, mo de, te da. Kaba rim tam long nga kwah ban pynneh ïa ka te. Te nga shait leh hangne hi tang kiba nga hikai. Te hangne ruh tharai ngan leh noh da ka Hindi series. Ngan hikai Hindi namar, kumno ban kren Hindi. Em, English te bun kiba tip na pdeng jong ngi kham, hynrei ka Hindi kiba bun ki paralok jong ngi ki kynduh jingeh. Hooid kiba kren ktien ïew kumto kumne bun ba tip, hynrei bun sien haba ngi i, haba kren ïa ki rangbah pat mo, ïa ki rangbah ngim tip kumno ban burom, kumno ban ong mo. Ha jaka ban ong, "Hello sir, kaise ho aap?" Kumno, "Hello sir, kumno phi long?" Ngi ong ban, "Hey sir, kaise ho tum? Kaise ho tum?" Mo, hynrei kaise ruh. Ong kumno to? तुम कैसे हो? तुम कैसे हो? Ba kumta ter ter. Kata ka dei ka tang ka nuksa. Rude mo kata. तुम कैसे हो? तुम me long kumno? Me long kumno? Hynrei आप कैसे हो? Lane teng teng ki ong खाना खाएगा? Kato te ngi lah ban ong tang para paralok. Hynrei kiba burom, ïa kiba la heh ngi ong खाना खाओगे? खाना खाओगे? Phi, kata ka jingïapher. Te shibun ki Hindi kiba ngi hikai phi hangne, ngan thoh beit da ka translate nangne te. Ngan shu thoh beit next video, kane ka dei tang introduction. Te i deng ruh i dei ba tbit bha ban kren Hindi, ba la kham tip bha. Ta ka daw nga pynwan lang bad i ha kane ka series jong ka Hindi channel mo, kaba nga kwah bun na pdeng jong phi phin ïa nang Hindi. Te ngan thoh lang Khasi, English bad Hindi. Ka mut Khasi ruh phi nang, Hindi ruh phi nang, English ruh phi nang. Lada don ki dkhar ruh mo ba kwah ban nang Khasi, ki Khasi ruh la ïoh jingmyntoi. Da don ki dkhar kiba kwah ban nang Khasi ruh. Ki la nang Khasi mo, namar ki English don, Khasi don, bad ka Hindi. Hindi, ha. English, Khasi, Hindi. Lane English, Hindi, Khasi. Kumta ngan leh mo, te ka dei ka opportunity kaba biang bha ïa phi ban learn kumno ban kren, kumno ban kana. Nga sngewthuh ba ka Hindi ka dei kaba kordor tam lada ngi leit shapoh dkhar, hooid, lada ngi don tang hangne. Lada ngi don ne ruh ngi dei ban nang hi mo, ngi dei ban nang. Teng teng phi shah kren kai, shah ibeiñ kai ki dkhar, hynrei ban pyni ïa ka jingmeng la jong teng teng mo, phi dei ban kren ruh da ktien ka jong ki ban ong de. Ki dei ki stad kiba ïoh pleng mo. Long lada ngim nang ei, de ki kheiñ po, briew bieit bad kumta ter ter. Te hynrei hangne ka opportunity kaba biang, lada dei ki bym nang phareng ruh, ki smut ki bym ju leit skul mno mno, kiba na kyndong kynshrot, phi lah ban nang Hindi lyngba, oh, phi lah ban nang English ruh lyngba kato kaba ngi leh. Namar kaei kaei ba ngi kren next time, la dei ki vocabulary, la dei ki sentence bad kumta ter ter, ngan thoh beit English shuwa, ngan thoh sa ka Hindi bad sa ka Khasi. Lai tylli ki ktien. Sien hikai mo. Haduh ba phin nang beit. Khamtam lada phi leit jingleit ka pynsuk ïa phi. Mo, bun sien nga ïohsngew ba por dang leit skul ngi dang khim ka jingmut jingpyrkhat. Nonghikai sha jong ngi kren English, kren English. Practice ngi pat ym ju treh, ngi ong ta, balei ngin kren English. Ngi dei Khasi, tang ktien Khasi la biang. Ngi sngewkop beit te kumta, hynrei don ka poi ka por haba ïadei bad ka kam ka jam, shu shah kali ei. Interview nen. Interview in la, kein kein la. Phi lada ngi kren, to lada kren ïa ki paralok Khasi Pnar jong ngi baroh hi, Khasi baroh kawei, bun na pdeng jong ngi ba kwah kam, hynrei haba dei tang ka ktien ruh ngim nang bha ban kren English, kren Hindi, kren ïa mo. Hooid, ki bym don jingmut ban trei company, ban trei ïa, ym dam toi re, kiba shu kwah ban rep lane shu kwah ban trei. ha shnong la jong donkam hi re Hindi English. Hynrei kiba kwah pat ban trei sha sor bad kylleng kylleng ka jylla hi te ka mut ham nang wei. Wat ïa u driver ruh to shu ong phi shu mut kum u driver uba kamai Guwahati Shillong. Lane u driver uba kamai na Shillong Sohra wan ki tourist te kumto. Shu mut ma u, u nang tang ïa ka Hindi kaba kren bazar beit kumto. Te da wan ki riew heh ngim tip dei ki doctor dei ki engineer ne dei ki officer bapher bapher ngi ong sir kaha jaiga kaha jaiga, kaha Sohra jaiga kumta te kam lah ban long tang kata, tang kata ktien kren ruh ki la ong eish mo ne phi ong na. Hynrei lada wan, lada wan shu mut lada wan te uta u dei uno uno dkhar mo uba wan rah trolley ba mut leit shang lane leit wad hotel. Ong, "Hello sir, hello sir, kahan jaonge, kahan jaonge sir? Sohra jaonge, Police Bazar, hotel chahiye sir." Kumta kan. Ym dei re ban ong, "Kya hotel chahiye? Kya hotel chahiye?" Kumta ka long. Long phi tang na ktien, "Kahan jayega, hotel chahiye." Kumta ka long. Dei ban ong, "Sir, aap hotel chahiye kya? Hotel chahiye kya?" Kumta bad kumta ter ter. Next time clear shuh. Ngi nang te ban khana, hooid. Shu mut lada ngi ïalam kai ki Sohra ngi nang ban pyni ki ong ne jaka kumta. Shibun, lada ngi ong ïa ka ktien hi ka dei kawei, ka ktien hi ka dei kawei. Te kane ka dei tang introduction na ka bynta ka Hindi series kiba kwah ban pyrshang ban ïakren, te ka dei free hangne, naduh ba sdang haduh ba kut 90 lane 15 tylli ei phi la nang Hindi tip top. Kiba kwah kren, kiba dei ki dkhar ruh ki kwah kren Khasi, ka dei ka opportunity ïa phi baroh. Te kwah slem ïa ka por ka jong phi trai tang katta hi, kane ka sngi ngin ïa dih pyndep noh ne ka sha, khublei shibun. Ngin sa ïakynduh pat mo.